Ban ailat gitu kirang ile kai football ki batbet ban ile kai henrei ki bam yo lat pat ban ile kai ni kinu ki kinhun ki ba pau bat ban ishim mata ki lempung ki ba he jong jela ka Meghalaya Football Association menta kala pen kre ban penlong sakawai pat ka jinge ko na ka benta kum kita kirang ile kai ya ka ni la pen bena ha ka jinge kendu beginang patai kubor ha ka khatnyu terik menta ubenai jemang arajar arpuar ha Shillong Press Club. Habakren beginang patai kubor ke jelah kan kesni kinong elam jogo Meghalaya Football Association kileitu bada ke jingchmu ban ailat ye ki pa ba ki badon ye ke jing sultanat benele kai football lani kitu ki betbet benele kai henrei ki bamyo ele kai na kanu ke kunhu ne ke club shan on sedang penlong no ye ke lempung ye kop ye ke ba untip kum ka amateur league arajar arpulai ha ka ba ke jingele kai kan ne adu sipo benai kenti namar ye ki jinge kop on penlong tang ha ka si kut tayo bat ha ni ke lempung on pediang tang arpo teliki kunhun kawai ke kenhun kan hak ban ya kun om duna ya kalai pusan teliki jinge kun labu sengi ban sedang ye kani jinge kop kaban penlong ha Shillong nadu ka khatwai terik ubenai jeliu menta usnem arajar arpuar bat kan kut hadu usnem arajar arpulai banwan kini ka amateur league ke de ka league ha ka ba ngile kai tang ha ki bukut tayo amde sing po ya but hakani ka amateur league ki players ki bala ban kai ki gitu ki bompat register haka ni ka kini ki league ki ba recognize da ka MFA sibenta kali ban ai ka ransani ki badon interest football lagi bamla ban poi beres ka thong ber banila kai ni ki club nomor bonsin hi ngi shamba ka jingtmu jongki ban penmi player football ka ditang yi ki ban ila kai ni ki club ngi klet no pare ba dongkam kinong pikai ru ki baron mensiem ban wan pikai ya ka jingla kai football te hende dingi perkhat pare ba ki pajba pare kin chuan pikai ya ladi pare ki baron pare kata ka jing stanat ani ka jing e ya ka jingla kai dingi ai pare ki kata kan san pare ki yo ban ila kai song ba ngum shong no ma te ngamut ngatrai kamnum poi saka thong ga bangi thmu hi ban ra bya ya ka nam ni ka football hani ka state jungi yang punya big take shot ne but kani ka amateur league kari big take tangi players long kata hi ki grassroots amateur league kari take tangi ki grassroots but as per AFC grassroots ki de kino ki bari non elite and non professional players mata ngi iman kepor ki dan ki teams ki menta ki bayala kai ngat refi kum sabar sya ki sidan ki weekend leagues ki kita ki inter department ki kani kan sedang nang ni ti mentangin pitch wana Shillong kalau kumno but hadian habut pada kai long ka successful model kani kalau ka ke pilot ke babha tingin yarap pada let's say kum syate sa jantia sa joy ne ki wiki association ba affiliate bat ka MFA ba kumno bakin panya ha ki ru ngin yarap yaki kumno bakin snaya kani ka amateur league haka association joki kumno bakin yo lat ki wiki beri ki bam yo le kai kata ka dream mo kuma fini ang bakin yo ban kai ada professional level kinyo le kai kani but kumjuru ngin sepenmi kam hadin kata ngidang develop ya ka model ngin sepenmi saya ka veterans league group kata kan they take ki sapusan seneng kata ngin sa develop ya kata ka model mata ka jeng temu jongi bang ile kani ga ban ai kenang ki ru ki bamio ban kai professionally tambah kidan kata ka long kidan kata ka dream man ya kai but man ko por ngin dapat ki ba sia kai kum tu klam dan referee teng ki pergi referee kani ko kompanya jong ka MFA perengin ai ki kata ka jing la kai kata ka league bakin la kai but kumjuru kin dan kata ka jing ngau ba kalong professional way of conducting a league bangkiru kin sultanat ki kandena du ki kin dan arputli ki team first come first serve basis kin dan but iki players ru ngindar scrutinize pitang shula ale kai kono ka club na pitang shula register ba kono club hinum sha shu mata kan de take tangi kini bang pat juyo la kai